Hello, paralog bangit how try jung you Jesus Christ. Sange no kajing pen kiu skong yela de. Ni kajing pen internet yela de. Kenang ba kiwei kin it ne ya ro yangi. Bunsin ni pen ro yela de. Bat nyau ben ya kiwei. Hakata karukom ban yo jing ya ro ne jing tap kti na kiwei. Ngile kine kitai tang ba kiwei kin yo I ne ya ro yangi. Banyo jing bat kum tak ter. Hadu kat no sin, ni kat no sngi, ni kat no benai, ngila ban tip miau kum ta. Pitip nem, ublei sngo tenat ya kata. Penban, lada ngilong shisur shidur. Klem data paudar. Ken mau, yo Matius, yo Sachius, ya Maria Magdalena. Wat lada kidei kinong pobru. Namar, Kim tak paudar ialah ke jinglong, kum tak paudar ki Parisi bat ki Sadusi. Kiba lada ialah de kimle, kumba ki yalap. Ngakwa ban itu ipi ya kuwe ki jinja. Ha kuwe ki sengi, kuwe ke long kemi ka yalam ialah ke kun bedangrit, kebala kerni ha ke jimbam mit ke jimbam tiang. Syau Mahatma Gandhi. Ban kerpat yu ban seneng ban krau ia kan ke kena kenang makan sange no ban bam utau jing bam tiang kum mit. Umat makan di usong jar. Klem kren what she can tindru. Hadin lai ne sau minit ong ya kata kelong kemi. Sawan hadin lai tayo ngan ai jing kren bat jing seneng ya ka kun jong pi. Andar adap kata ka lai tayo kata kelong kemi bat ka kun jong ka kiwan. Badanda kila rung haka kamra jung Mahatma Gandhi Gandhi hu ai ni seneng bad hu ai ke jingkren ya kata kena bad kata kena ru ka ko ngu yu hadin badep kata ka seneng ka krau ka longkmi ka kli yu balai bapuji pi klem seneng ne kren ki ju ki kentin men lai tayo men shua Pitip umat makan di ujubab kumne. Namar, lai teo mensyua, ngaru ngalong ubah kerni haga jimbam batiang. Ngan seneng ni kren kumno ya kiwei, haba ngaru ngale kiju. Ngadei ban le ya kabanga yalap. Ujisu upikir ya lagi sendan, bat yapi bat yang ngaru kumju. Bangimdei ban longkum kita ki Parisi bat ki Sadusi. Kini kilong ki bakloi bahaban penbaik ya jing bakla jong kiwei. Ki kloi bahaban kren japang ga jing yarap, japang ga jing it, japang ga jing yamap. Ki he nya bah japang ga kam isnei penban. Kim le Ki syubun tang kenya. Kim le ya kebaki yalap. Kumta ujisu ong halaki senran. Kumta pidei ban ko ngu bat le kat kabaki a ong ye pi Henry wat pertu bud ye ki kam jong ki namar ki ong Henry kim le ka gospel ba menta ka singil nong ka ba arpulai ka khot ka balai para Kristen be hato ni per na kini ki Parisi bat ki Sadusi kum ki padar ne kinong yalam niam bunsin ngi kren ni ngi tu khana haging mane ban kiar na ka pop Henry mangihi ki balik pop kambun. Kum ki kimi ki kpa. Ngi mai ya ki kun. Ngi ai jinya dong ya ki. Penban mangihi ki balik kampalat ki jing bakla ban ki kun. Kum ki nong ya lam bun sin ngi kular ban ken meng ken he. Henry haka kam ngimle Ngila ban shibun ki nuksa kiba ngiru ngimper na kata kajinglong arsap, kajinglong Parisi, kajinglong Sadusi. Ngiyalap Henry, ngi dalade ngimle ya kabang ngiyalap. Ngat harai habang ngile kemta ngi kwa kiu skong, ngi kwa banlong bahe. Henry ujisu wuong yang ngabat depi mentakas ngi long kibriu kiba shisur shidur. Dongin le ya kata. Kenang bagane kasni kebakat ar haga jing pen krek jungi naga benta kasngi jing mi pat jong Jesu ngiru ngin mi pat na kita jilong bas ni jungi baro enyero yo Jesu Christ junom la junom amen
ngene kendu ye pi la shai ka sngi ka bakhat lai ha ka bangin thong yela de ban poi syakata ka jin job jong ka jin mi pat ku blai shibon